Kani kamit ya ingo yu blai ubala ya lambiang yangi bangin la ya gaban don hagane ka yeng ka bakentang ka jo ublai un kerku ya pi baro ki balayawan syagane ka Bible study nado kini ki kon samla shenrang kentei ki don ki hep ki ba ki don ki long kemi ki long pa baro na pedeng jongi Kibayawan syakane ka Bible study ublay un kerku yepi kan mau kane ka mit ka bakerpang ka ba ublay ukwa ya kaban ya syam bathi nakaway kaski baar syakaway pan pilaya lengba kane ka tayaw baro si tayaw hoy pilay sige jing yaseng hanray kane ka mit ka bakam kerpang ka bangiyo ya ka Bible study ngiyo ya gijing hikai na kaktien ke jong belai namar kata tongin ya peli ki dok not jongi tongin ya pen krek ya lade tongin ai jaka ya kaktien ke jong belai bat habapi wan hagane ka Bible study wat nem wan tang ban su pendep rukom lane wat nem wan tang ba pijuan nakapor sekapor henrai habapi wan daga mensem ka bathrang ka basliang daga jing ang not ban yo ai na kaktien jong belai bat haba piyo ya karo to da pendon kam haga jing em ka baman lakasngi te kumta ka jing em jong abat jong pi kan long ka jing em haga bangin nang ya srem ya ujiso haga baga jing em jongi habaga perthai ka pet yang abat yapi kan yo i ken ya ujiso haga long ren yeng ka jonga ka jongpi ublain kerku yang hilang baro haga negamet bat mentah kan ka tayo ngidon haga ka tayo ka bakerpang ka bangiong ka tayo jong ka jing sya shitom ka jong trai jongi uji sukres kabangikan mau ya ka jing sya shitom bat ka jing yap ka jo kadiro katayo kabangiong ka holy week katayo ka bakhot kabangikan mau ya kata ka jing ja ar hajar senam tam menswa hagane ka sngu belai ngidang dep ban ya penlong ya ka jing seng bat ka sngi kerpang kabangia keren hagi balang ke jongi ki kubor ka ktin jong belai ngilayo sngo ya ka jing ya lane ka jing rong ka jong jisu sya Jerusalem ke musim bat ki briu ki yasyang daki slading telai mo tagadau ngi ong ka pam sande ki siang daki slading telai bat ki aperta to isen ai ban pen em yang hi kata kalong ka baki perta hosana kamot to isen ai ban pen em yangi kadai ka jing kerpat begging kadai ka jing kerpat red bau belai bau jisu on pen em kata kadai ka jing ja ka bangi dang dap mania keren te hakane ka met tongin ya sange kandiat ya itu subjek bangi ya keren namar bakadai katayo kabakum kane kalong gabadon kam bat kabadai bangi dia pai syaka Good Friday kadai katayo jong gajing syak shitom bat gajing yap ka jong trai jisu kenang bangin sngoto ya gajing mot jong ga Good Friday ya kanong rem jong ka ya ka jing shisha bat ya ki ai baro lese ki bangim pat tip bat ki don ro ki bangi latip ha ya kita ki ai henry tongin ya ngap ki don ki jing shisha ki bangi don ban ya keren ha gade kami ngin saya beteng ya kata ka subjek ha gawe pat kata yo mentah kami ngin ya keren syapang ka Good Friday tongin tok kumta Good Friday kajing kali ka bami kalong ka ka Good Friday to kata gade kajing kali ka baning kom ka Good Friday te ngandam thong benia andre kat bangadang keren lane kat bangadang batai pila ban tho yagi bentang gi ba pisngau dei ban tho pi ka jingkali ka bami kalong ka Good Friday
Toban jubab ia kane ke jingkeli ngila ban bu kumne. Kadai kata kasngi kabaki banget kiken mau buram ya ka ei kabalaja ar hajar senam tam menswa. Hagabala don uwei ubrio ukon mamarwei jong belai. Ubalawan long brio syagane ka pertai rengkat ka pelan ka jong belai. Ulasya asyitam bat ulasya yapro naga bentaki pop jong ka pertai ya kata kasni hagaba ukon bamarwei jong belai. Ubalawan syaga pertai rengkat ka pelan ka jong belai ban penem ya ukon benreu ya kata kasni bala syayap mau ngi ong ya ka Good Friday. Kongin senang sengau tu syuk-syuk. Nyenam daya pendotan ya kapor hang tu ngi sengau tu ya kata. Nang ta ka Good Friday. Kadai kas ngi ka bakerpang. Jong ki banget baro. Kadai ro kas ngi hagabangin yit yalade. Nyen ai ngoro ya ublay. Bat kadeiro gasngi jong gajing karmen ya unong pop. Tinang ta udon wei uriu krau unong tho kat ubakrau umak hat. Hakikantian ke jo haba Ukraine sepangga Good Friday uong kumne ngan su ong bet haka khasi ka Good Friday ka ba pla kalong ba ublei syam lapen i lane ujisu syam lalek kanu ka kamba. Hoi las din yo halor gading pna. Kakenhon ba jong ge angel ge supet kai. Bat ge angel kim syamlas sei ya ka wait lam. Ban ya le persya ya kita ge bamot ban peniap yo Jesu. Rei ge supet kai. Haba ukon jong belai. Usyem ya ka jaka ka jong ngabat ka jong pi. Ban yap naga benta jong ha bat jong pi. Ngitep ba ujisu la ban le ki kamba. Ngitep ba sisin hukum ujisu. Ula ban kita kiba don nang ta kila ban. Yap no sisin yap. Henrei syam la le kumta. Bat ki angel ki supet. Haba ukon jong belai. Usya naga benta jong ha bat jong pi. Nang ta sa uwei pat unong tho ubakrau John Piper. Hakik kentin ki ba ula tho uong kumne. Kane kadei ka pedeng jong ka gospel. Ka Good Friday kadei ka pedeng jong ka gospel. Kane kadei ka ei ka ba ublei ulale na ka benta jongi. Kaba kordor bat kaba rem dor hakaba leng baga jeng syayap ka jau Jesu lapen long yangi bangin jan lane bangin la banwan hajan yo belai pi ublai ulale ya kane kalaja kumta ar hajar senam tam menswa. Hagata kasni kabangi kot ka Good Friday. Kalaja kumta namar ba ublei uyoi. Ba om don lat syuk da kawaipat. Ya kaban penem yo kon benreu. Hakikam apostol Saul lenong ka dekot ka bakan ar. Tongan pen pule ya kidiki kenten hagade ka dekot. Saul khat ar. Bat om don ka jing penem hano ha uwaipat. Naba om don ka wipat ka kerteng hapok ka beneng ya ka bala ai hapdeng ki breu da ka badei ba on pen em yangi dei na ka ne ka dau ba om don lat syu da ka wipat ublei usap ha ya la ujong kon
ban syayap naga benta jong abat jomfi bat kata kasngi hakaba ulah syayap halor jong gading tna ngitip yaka ka Good Friday kan dengan ngait bakata kala syai hakaba ya day bat katoka jingkeli ka Good Friday nang ta ka jingkeli ka babot kalong balai lakhot yaka ka Good Friday. Let's say don na breng jompi ki basno pula ya kata balai lakhot yaka ka Good Friday ta balai lakhot yaka ka Good Friday balai amsyam lakhot yaka ka Bad Friday balai amsyam lakhot yaka ka Worst Friday kabasneu tam lane balai msyam lakhot yaka ka Dark Friday balai lakhot yaka Good Friday good kamot babaha barok ngitip kata kabamot kasngi thok ding ka babaha habau jisu ulayap ka jingyap ka bashar khai halor gading pna ha kata kasngi thok ding jong kata kapor balai lakhot ya kata kasngi thok ding jong kata kapor bagadai kasngi thok ding ka babaha om kasngi thok ding ka basneu habangi pule ya ka jingja ha kata kasngi thok ding jong kata kapor ngi pule na do nagat samane haka mid Thursday kamit sngi palai uladon haka per gat samane uduai bat pisa jor kamen sim hangta nang tangi kan mau hadin bagilawan bat kem yo hadin nang ta balai alam yo jisu bantian bishar pensitom yo ulamat iki jeng ketang ulamat iki jeng kordet ulamat iki jeng sya pensitom ben la sempat yo latar ya gamat ke jo la penthong ya kapan sniat sya la penba penkit kadeng pna kabakia baula dei bankit na Jerusalem hado bandapoi setei shalor jong lo maloi kli lene Golgotha lene lom Kalvari badai enda habaula poi hangta ula lasanar pna bad ulayap balai ya kabakum kata kasngi jong kata kasngi thok ding kata kapor laong hadu gini kisngi bamenta bagadai kasngi thok ding ka baba hoj ha ka bai ka liang gadai ka basneu nagi basneu tam ka basngau si nagi basngau si tam ka badom nagi badom tam kat kata ka jing yap ka basher khai bad gi jing sya si tam ki bom la bad batai henrei haba pai pat sya ka bai ka liang ngiyo iba naka jingja kabakum kata sngapa naka jingja kabasniu kabakum kata kalami ka jingbha syaki bom jukot ki bom jukot sngap dene lam da don ka jingja kabasniu kum kata kajing bah kan nemi syabam hadu gini kisngi jongi bat syadu bom cukut ubreu unia isa hagapok dan rei leng bagata kajing cia kabasneu kane ka keren yang abat yafi mdei tang ya ka history jongka ne kajing cia ka Good Friday rei ka keren ro yang abat yafi bagi don gipor ge bagi haban sya ya kijing Kidon gi por bangi haban mat ye gi jing thang ye gi jing tenjo ulo obadom wan ban ka aga jing em jongi aga jing ye kendo gaba marwei shimet kala ban long gaba ngila ban yo i kala ban long gaba ngiyak sat marwei halade shimet henrei na kita gi jing jia gi bakum kita kalong kawan ra ye ga jing syai bat ga jing ba ka bible ka ong ba ki ai barok ki ya treilem ya kapan pen ba Hakita kiba bat kiba shania hau blai kiba ngai hau nang ta dei nakane gadau ru bayakane ka khubor sngap bahaya kata ka point dei nakane gadau bayakane ka khubor jong ga jing syayap ka jau tra Jesu
Naga benta ki pop jongi ngan ong bet lengkot kumta. Ya ka ne ka khubor lakot ya ka gospel. Gospel ada penkelak hasi kamot ka khubor babaha. Kumno kumta. Basyayap ujisu. Ngayalap ya ka jing syayap ka jau jisu. Pinong bagade ka khubor babaha. Hagawai kaliang ko mga ong gade ka basni. Henry hagawai pat kaliang kajing baha jongka syagi bom jukot. Ngiong yaka ka khubor babha jongka ktien ka jong belai. Bat kata ka khubor babha jongka ktien jong belai. What is that good news or the gospel of Jesus Christ? Ka khubor babha kalong bau Jisu ulayap nakabenta jong abat jong pi. Kata gade ka khubor babha. Namar gade ka khubor kabaleng baka jingle aga bakum kata lapen MA unong pop bakum mga kumapi uwe unong tho bakra u Max Lucado ulabu ya gini ki kenten bad uong bahalor kadeng pna u Jisu ulashem ya karai kabha bangan lek ban hiar manga lane bangan mat manga yagi jingjenjar kadujok naga benta jongpi ban ya ka bangan lek syabeneng klem mapi ngapa ingan mat manga ya ka bapi dei ban mat mapi ki jingjenjar ki bakum kadujok ngakit ngaba manga kabha bangan mat manga ban ya kabangan lek pai syabeneng kelam mapi namar larang mat kumta enda habanga lami pat hagasngi hagabalai gasngi enda habanga mi pat ngan yo ban lek syabeneng ban ya lamro ya pi syabeneng namar larang lek kumta une ukon benreo un poi syagati ka jaka jong ka jingkortet hoj manga tengam lei namar ngam le pop ai ngan le hi shabnen reu neu khon ben reu un hiar sethi setu chok ka sithi siginong rom lenong basan de khot ba pra namar kata ka ong ba khme phi ka jing e henrei ublei ulapen isen na yala ka jong ka jing e changi hagabaman bangi dang long ki bapop ukres ula yap yapli yangi ula shem ya ka jaka ka jonga bat ka jongpi bat day namar gata ka daw ngi ong ya ka Good Friday nganget bangila syai nang ne syakmat hagi snem gi bandang wan ngindang ken mau ya kine ki jing shisha ge bangila ya keren balai bala ong ya ka Good Friday day na kata daw ken nangta sagawai ka point kasngi lane rukom kensngi ka rukom kensngi ya ka Good Friday ka rukom kensngi ya ka Good Friday don na preng jompi le se piong kung ta kane ka Good Friday kam day bet hagaju gatarik don lei ba hateng don gisnem bagahap hu benai March don bakas kasnem bagahap hu benai April kum tam sngo thau ka tagarukom ken sngi mdei kum ga Christmas baong arfusan tarik labo dakahap akasngi ayu ro tang bakadei arfusan Desember kat baya ka Good Friday bat balai ba kalong kumne kisngi ki wat ubenai ro hateng March hateng April balik kalong kumne tongin ya pej ya kata khnang ba ngin sngal tho ngan wan ra agarukom ga basai bat ka balengkot ka balong kumne pila rakhe ya ka Good Friday sisin sisnam to ya kata ngitit barakhan ha kitarik ki bahap hapdeng siteng ubenai March hadu siteng ubenai April nadu siteng March seto
Syubuk mentah to, syu'ayuk sa khatsan tarik umat. Ter. Haduk khatsan tarik, haduk syua. Syua banpoi khatsan tarik April. Kumto. Nganget ngis ngoto. Hadin jong kasiteng benai umat. Haduk haswa kasiteng benai April. Te ya kane kabenta ha ki jiu ki khot ubenai nisan. Ha ki jiu ki khot ubenai nisan. Nadu siteng benai umat, hadu siteng benai April, ki jiu ki ong ubenai nisan. Ya kane ka siteng benai umat hadu April. Tong Larakhe ya ka Good Friday hagine hapdeng jong gine. Te kumno pat layok ya ka tarik mo. Tandalawan la poi saying sibet sapet kalendar bah bapin nang khamsai su. Te kalong kumne. Nadu siteng umat hadu siteng u April. Katkum ka Gregorian calendar kabangi ya pendon kam pajba barok kawai ka pertai bat haki jiu kine ki benta kine ki tarik nang ne halu angne haki jiu dei ubenai nisan kalong shibana haki jiu unisan pura te ka Good Friday banengkong kamot kata ka jingja kabala sa narfana yo jisu ar hajar senem tamen sywa kadei hau benai nisan kamot kadei hapdeng jong gine kitarik ti kadei ha ubenai nisan tangba hakatayo pat bakumno kadei hapdeng jong gine kitarik tangba hakatayo bakumno hakatayo ba ubenai upelon pura nai khat sau senya ki ong Hagapor katayau kawa ubnai upelon pura. Ha katayau jong ubnai nisan lasa narpna yau jisu. Haga Friday jong ubnai nisan jong katayau kawa pelon bahau benai. Nganget hising to. Dadai baka syai kasun beneng kedar. Pinyai kata kajing sisa bau pelon bahau benai mentah. Kane kata yau. Te kumta nang ni ngila banyo ya kanong rim basisha jong ka jing rakhe ya ka Good Friday. Hi. Te ka jing rakhe jong yi ya ka Good Friday. Lane ka tarik lane ka por ka bangi rakhe ya ka Good Friday ka kham thikna let's say lada mdai exact kato ka sengiro tangba ka khamti kena kane ka jing rakhe Good Friday ban ya ka rakhe Christmas ban ya ka arhusan tarik ka tarik ka khamti kena jong ka Good Friday namar bangi yo nangne no benai nisan katayo bapelun benai tengi mentaro ya ka Good Friday man la usnam ngibot bet ya ka neken khatsan umat hado khatsan u April hakanu katayau hapdeng jong kini kitarik hakanu katayau bapelun benai kata gade katayau Good Friday trai galasai mo tongin ya penlut puarsyo angta galasai ka history ka yathu yangi bagi Kristen kaspasnam banengkong bat baar kimpat jurak he ya gane ka Good Friday Dei haka lai century lane sau century bagi sasedang kaspak senam balai ne basau mdayo ya gajing tip ka batikna bagi kpa temen jongi kinong ya lam balang ki banget ki jongi hagi por gibamen barim baja mensyua ki sedang ken ban rakhe ya kene ke Good Friday pi pila ban keli kumno tip ya kita ki ai baro kajing wat benia jong ki sekolah kitip bat kilap ya ki ai baro wat ya kitu kidakat arngot alor gading penaro sulong ba mdan por ban ya keren menta ya ka kerteng jong ki bat ya ka senong jong ki ro ngitip ya ki
Namar ba kidon ki scholar ki ba ublay. Ulah sei kerpang banwat benia ya ki ai. Ki ba don bat ki baca. Ki ba ngia pule na ka Bible. Ti hakata ka Good Friday ka banengkong. Ujisu ulale kiu lembat ki senran se Jerusalem. Pi ban rakhe ya kan niam jong ka jinglai. Ti hakata ka jinglai ka jong Jisu bat ki senran ban rakhe kan niam jong ka jinglai. Penban anda haba ulah poi ha Jerusalem. Usngau tho bakapor kala de yo. Bun syak sak narpana. Dia kenang banang syai syuk lengkot ngan yalam ya ka jingmot ya ki jingja ha kata yo jong ka jing sak narpna yo Jisu ki jingja ha kata yo balasan narpna ya Jisu. Tahu ni dia pet. Ya kicing dia ha kata yo balasa narpna ya Jisu. Nado ka Sunday. Nado ka sngiu belai. Kane ka Palm Sunday. Ka bangidang syudap ban rakhe. Pi ha ka sngiu belai dia ayo. Jisu ulai rong sa Jerusalem. Tahu ya kata ngenget penyilasai ke Sunday kata kalau ke jingja. Jisu ulai rong sa Jerusalem. Kabangidang diap ban ya keren. Ya ka Palm Sunday. Katu ke de jingja. Ha kata yo. Kaba ensasa narpna no yu trai Jisu. Tahdin nang to kawan ka Monday. Kasni ning kom Monday. To kita am to ngas to malu malang kum to. Hakas ngi nengkong pat Jisu ulet rong haka temple. Pikan mau gitu ke jingja. Ube ya kito kibaya di kibaya thet kibaya pensbai ke temple. Usempat ya ki. Pikan mau ba uong ya ki ba ya ka ying ke jauh serai. Balai pia penlong ya ka kerem nong to. Ka ying ke jauh serai ke ying jong ke jing duai. Katang ke jingja hagas ngi banengkong to ngam ai benia ki hajing sya kidang don kiwei ro tangba ndon por ban ya keren benia mo tika poino syagas ngi baar kum mentagas ngi ka poino syagas ngi baar pi hagas ngi baar haba Jisu ulakiu nakatem kidron lembat kisenran lapediang snow bahaya udah ki pajba katba kita gidi khot jongga Sanhedrin kabagan tho Parisi Sadusi ginong tho kidang ap thap lano ban yo ban riam lano ban yo ban kem dau ban rai pen rem ban yo ban penyap yo Jisu but day hakane ka jingja da people na ga Bible finsem kata day hakane ka jingja bau Jisu sakeren ya gitu genten kordit ya pigi Parisi ba arsap ki ba penpu penpeng syabar kumbala pusharabha ya galom jingtep Henry syapo kadon na kapuot bat ke utong Ukraine ni kita ki genten katang ka encounter with the Pharisees on Tuesday mom tinang ta Wednesday kasngi balang pat kumlasai barok sisni udon rengkat bat lagi jong gisenran halor jaulum olep kadai kasngi kabakar pang kabau penlot ya kapor bat lagi senran ban ya selok bat ki ban ya keren bat ki ban ya syong sngan bat ki sibon ki ai halor jaulum olep nang ta kapoi sekasngi palai Thursday nalapoi kasngi palai kilaya rong sa Jerusalem nang tanga na ulom olep hadin kat bakilaya
keren ya penlut por gila ya tia amit hang tahu lom olep hakata kamit sngi balang te anda haka step jonggas ngi la balang lanis ngi palai Thursday gila ya mi nang ta gila ya rung se Jerusalem nang ta ulaya bam ya kajing kawai niam kajing lai tangbat lagi senran ulah sait ya gisla kejat jongki nang ta ulaya lam endala kham janmit ulaya lam ya u Petros ya u Jacob ya u Yohanes bat ya kibai gisenran kerpang ya kini laingot ulaya lam hang ta ka kepergat samane bat ya lade ulale kham hang ta i kendiat bat hang ta uladem bantuai kalawan kajing dom kensan jong kami kalam labas ngoto uduai hang ta kat bagini gisenran ki yot hia pikan mau ye kato kajing cia te hang katahi kamit jong gasngi palai Thursday hagatahi kamit ujuda sulawan yalam ye kisipai badin balawan yalam hagak pergat samane dei hang ta balak kem ya ujisu bad habalak kem ya ujisu kala deiro kapor step am kala dei kapor men step layalam ban bishar hayeng jong Anas hadin kajing tian bishar hayeng jong Anas layalam yo syauka pas bat dei hang ne hayeng jong kaya pas balatian bishar ban wat dau bat penyeng dagi sakilam ler ban yo ban wat dau ban penrem yo jisu namar bakap bepersyang ban wat dau lap kano kajing duna tang iwe jing duna ro don penyeng no dagi sakilam ler ban syupharep lam ler ban kenang ban yo ban rai penrem jubor yo jisu badai hang ne hagapor balar le kumta hayeng jong kaya pas u Petros ulalen yo jisu laise syua ban riu usiar uladep len yo jisu laise to kendiat hang to ia kajing len u Petros syua ngamut bandong hagipor katto katne por mensyua haba ujisu ulah saham syapang gajing yap kajau bat syapang gajing syai no marwei babaro kiwai gen saya pet la kajong u Petros wong ko trai ngatengan nem i no yame lada kadei ban yap ro ngatengan but ba yame ngan yap bat me henrei hang ne pat gajia ayu ngiyoi ulen no yu jisu bat kata gede gajing Kristan jongiro dene ngilen ya ujisu om dei dakar miang sentor henrei da kikam ke bangi ngile da kerukom ka bangi ngilen ya ujisu u Petros ulen laise tep mangi pat kat no sen nagasisngi tekane ka Good Friday ka keren yangi bangi haban jet yalate penbet u Petros habangi pule ya ka jing jo hadin kisngi ula penbet dene ula penbet no ya la ka jing la pendap yo do men sembakoj ula ya lap ya ka gospel te mangiro ngim dei ban sakot ajo ngim dei ban len yo no pen baragane hi kamet ka jo hi ka kamet ba Judas ula kelumar kali hadin ba ula dep dino yo tra Jesu life heu kisbai rupa kinong batai ki batai bat ki ong bakita kisbai rupa ki rengkat tangkat kador jong umrau kim dei setia kador gabahe lane gabakrau henrei lada kwa bantit merau ia rengkat tangkat kador kajau merau siap ngamut banong na kabenta ki laipo ki sebai rupa u Judas Iskariot ulahun ban yaklat lok si jeunom la nadu na perthei hadu bandal lelek na perthei
Tang naga bentai lai phau sebai rupa ulah hon ban ya khlat lok si jiu non bat lau nong penem bat kalalong si syakum ta pi kata kalong kai ka bas ngau syir kai te hadin nang to kapoi no ka Friday enda habala syai berngot berngat jong kata ka Friday Ketuga jingja ka bangi keren menta kalahap hi haga Friday. Kalahap hi haga Friday tang badang dom. Jisu let syagat samani haga sngi Thursday sngi palai. Ba ketuga jingja hang to kalahap hiro rengkat bat ka step badang dom jong ka Friday. Tenda habala syangai berngot berngat jong ka sngi Friday. Layalam ya Jisu syau Pilat ban bishar do Pilat ubalong governor katu kapor bat anda haba ulayeng khamat jong Pilat u Pilat usngau thu bayakan kam ngan pha no syau Herod la pha ban bishar syau Herod Antipas hadin bau Herod uladep ban keren ben lai faujat ya Jisu la insult ya ula pha biang syau Pilat Bad Hashwa ba Pilat unlet ban bishar pikan mau ya ka tengah ka jauh Pilat kaladep maham lupa bangala yo I ka jing thok sneu wat nam le ka ai ka sneu yo neu breu ulang ubah hadu ba Pilat not ban ai ya karai ban ong pelaj ya udei baloi loi Pilat usu thet ye kikti mo uthet ye gikti badua ngam dan bentai usaj ye la gikti pi hang ne ngiken mau Pilat ula ban len ban sakti haga jingya dei baru Jisu henre ya ga do not Pilat de tangkas nam Jisu balak ban sai Jisu ye Pilat ye ginong shon yang ngabat ye fi kumbangilong hadin nang ta baladep ban bom ban sempat lai fojaj bala IT no yo Jisu ban sa narpna namar uto upaj ba uba perta hakas ngi ublei pam sande uto upaj ba uba perta hosana to isen ai ban penem yangi to isen ai ban penem yangi uto uju upaj ba haplau jong Pilat uperta sa narpna yo lada Pilat pelaj no la kelumar ke Jerusalem kata kapor ula ai no ban sa narpna ya lade ula thetkti uang ngam dan benta haga jing sa narpna Jisu hadin nang ta layalam ya Jisu syakal bari haga por kumbak handai baje men step la sa narpna ya Jisu kendai baca man step la sanar pna yo Jisu nang ta si phau baca kala don gajing syak keren ben ga bajor haduk khatwei baca om tang gajing keren ben henrei gajing lek to met yo Jisu por khat ar baca no pai sngi siteng sngi kala sedang gajing dom bantap nang tengah gapor si baje no paisngi kajing dom kane bad kasa kumta Hakapor ar baje kajing dom kadang sa. Hakapor lai baje lakhi ujumai ubajor bat ubakrau. Padin jong kata kajing ki jumai. Kajing dom kalajano. Hakapor gumbasau baje ye. Wei usipai ulah shim ya usum bat ulah dong ya kakrong ka jau chiso kalami no ka bat kasna ong ka Bible. Hadin jong kata kajing jia haswa bandum. Enda bau jisu ulah klat no. Hadin jong kane ulawan u Joseph Arimathaya bat Nikodemus. Kilapan dia gamet ka jau jisu naga sorka Rom to kapo. Lapan ya gamet ke jauh Jisu ban yo ban tep dan buram ya gamet. Hadin balas shimti ya gamet ke jauh Jisu bala kelan ya gamet jauh de kijing kelan bakordor ba yubi.
la tep ya ka met ka jong Jisu ha ka jing tep thamai ka jong Joseph Arimathaya bat kumta la shon sharp ru ya ka jing tep la sil bha ya ka ta ka jing tep banam don bala ban lao la ne ban pli u tau mau khang jong ka jing tep hagas ngi Saturday ngi sajan kala shus ne bet kumto ki senran haga jing lengok ki senran haga jing diau ka jing Redmond sem ka jing sngosi ka jing thang ka jing khuslai ka mari ka kemiu Jisu ka yam pai dok not bat omla ban pentingan ka mari nong Magdala ka yam ka mari ka men para jong ka Martha Lazarus ka yam pai dok not ki wei kentei ki yam pai dok not ki senran Jisu ki yam pai dok not badai haga step pernah jong kasngi Sunday mo kasngi ubelai kata ka step enda habala mot ban lech ka jing tep ki kentei mot ban lech ban pej ka mat Jisu mdon show umau khang la plireng hang badu Jisu la mi pat ba kata ka de ka jing chia ti katu ka de ka story katu ka de ka jing chia lengkot bangawan ra banga pen sngo hapadeng jong pi khnang bangin sngo tho ka ka Good Friday balai la khot ya ka Good Friday kum no la bu ya kitarik jong ka ne ka Good Friday bat kita yau jong ka bat ki ki jingcha ki bacha ha kata ka Good Friday ar hajar senam tam menshwa tikane ka jing rakhe jongi ya ka Good Friday na ka senam syaka senam namar kata kalong ka ba day ka ba syong nong rem bat ka ba ngi day ban rakhe ya ka kidon ki wei ki kenhon balang ki bom tre lane ki bom jurakhe Good Friday Easter Sunday kidon ki wei ki kenhon ministry ro ki bada keren ben ro amde tang bakim rakhe yala de handrai ki da keren ben ro ya kita ki baken mau burom kat ya kata ka jingcha ka ba krau tam ka bala chia bat kham ya ki jing hikai shem ya ki pendon kam maka jing em ka ba malagasni tau belain ker khu yangi nyen ya sange ang to nyen bu ga jing duai ka ba kerpang u belain ya lam yangi bangin penkre ya lagi jong gi dok not jongi bangin ya kendu ya kan ka jing ken mau buram kala ban long ba mdei kane ka Friday mentaba kaya tengku senam berkata ka jing syayab Jisu kala ban long ba kidei kiwei pat kisni tang ba lan kiwei gitarek ngamot banong tang ba kane ka de jing rakhep ken mau buram dene bangin ya ken mau lang ya kata ka jing ja ka bala ja ar hajar senam tam mensyua tau belain kerkhungin ya dua nyen ya yang lang barok nyen ya sim